Kajingit marway kampat biang nagabanta junga jungpi banyo ya ke jung em bom jukut. Kiktin kren kiktin kibang yalap kimla banyalam yanga badepi sha ke jung em bom jukut. Kajingit marway kampat biang nagabanta ke jung em bom jukut. Bad kiktin kren kiktin yalap ki junga ke jungpi kimla ban yalam yangi sha ke jung em bom jukut. Kine gide ki kentin ki bau Jesu hi Ukraine haga gospel ka bang yos ngau mentan. Na gospel jong Matius kalanong ka bah nyau dekot kalan ka ba arpawai. Ka bau Jesu ong kat ubaong hanga kotrai unrung yagi hima beneng Henry utoken ubale ya kamon jong nga. Kamon jong ubale ukpa. Kane kadai ka kentin ka bau Jesu ong hanga badapi ha kane kasngi. Kine gide ke jing hikai, kine gide ke jing khot ke jing wer ki jong Jesu yang badapi. Ladang adon ka jinget junga marway kanamla ban penkela yang ka jinget junga marway kamla ban wanra jingai jingkerku ha ka jing em junga. Waladang adon ka jing nang ka jing stat. Wala ngadang ngalong ubriu banang banyalap yaktin ka jung utrai. Wala dang ala banle kampla. Kamper. Hakmad utrai. Bat kane ka jing la ka junga, kane ka jing don ka junga, ya kane ka jing nang ka jing stat. Ka jing yalap ka junga, ka kampla ka bangale kinom la ban wanra ne banyalam yanga sha ka jing em bom jukut. Lane kinom la banwanra jingdap jingbiang ne jingai ne jingkerku ha ka jing em ka junga lada manga ngam im yala ka jong ka jing em kat kum ka jing hikai ke ba utrai la ai ka bamut lada ngam im ya ka ka ba ngakren lada ngam im ya ka ba ngayalap lane nga hikai ke we kamentoy baro kitu Namar kitu kinomla ban penkela yang kinomla ban wanra jing jingkerku haka jing em gajunga. Den mata kadawa kane kasngi ko hanmen ko para ujisu khod wer yang badapi wei pai wei bangin pej bangin kme. Hato shisha ngingim long ki beru ke berublay. Hod ngilong ki beru ke berublay. Namar ba ngidon ka jingej hoblay. Namar ba ngi pendap hok ngi lelut ya ke ba utrai uang. Namar ngi pendap hok ya ke ba ngi layo jing hikai haka jing em. Hanrei baro kene ke jing jungi kilong tang nasla. Ngile ya kikam bangide male kumu Kristan kum ke Kristan. Namar bangidon ke jing Hanrei ngimdon kata ka jing ke basisha hautrai. But habangile ya kine baro ngamdon kata ka jingting borom yautrai. Namar ngale yakini omdei ba ngakwa bautrai unkiu hajrong. Ngamkwa bautrai ulong ubakhli jung ka jing em ka junga. Dein mata kadau ka jinge jung pi marway kamentoy na ka banta ka jing em bom jukut jung habat jung pi. Dein mata kadau ka jing nang ka jing stat ka jung pi ka junga. Kajing don, kajing em, kajing pi, kajunga. Kita ki kampala ki bangile, kita ki ktin ki bangyalap, baro ki jingduai ki bang ibu hakmad utrai, kin pulom hakmad jungu. Lada ngingim em ya ke ka ba utrai ulahikai. Kohan men ko para lada ngakwa ban im ya kajing im junga kat kum kajing hikai kajung utrai, nungkong na syabe ngadei ban snutu. Bad ban pediang ya kita kajing hikai ke ba ulai hanga. Lada ngamdon kata kajing snutu, bad kajing kloy ban shim le ban pediang ya kine kajing hikai kajing utrai. Nga nomla ban im ya kajing im junga kat kum kajing hikai kajing u. Utrai dala de ong aga gospel bamenta kasngi. Haeken ngabu ya kata kanong rim jong kajing im junga. Hae ken ngabu ya kata kanong rim jong ka jinge jonga. Hae ken ngabu ya kata kanong rim jong ka jingnang jing stad jonga ban ya lap ya ktin ka jong blay. Hae ken ngabu
ya kan nong rem hato ngabu ya kan nong rem halade lane ngabu ya kan nong rem jong ka jingai ki junga ha kine ki kitiar ki mata lane ha kan ka perthai sipor jongi ne ngabu ya kata ka nong rem jong ka jingai ya kata ka nong rem jong ka jingai lap ka junga ha utrai lada ngabu ya kata ka nong rem how Jesus Christ ubal ayenga kane ka jingim ubala seng labu ya kane ka ying ka sem ka junga utrai Jesus Christ ubala ayenga kane ka jingai kane ka long reniang man riang lada ngabu ya kata ka nong rem hau klempep ngan la ban le ya ka e ka ba ulahikai ngala ban im ya ka jingim junga kat kum kata ka jingai ngala ban ya ka lenti ka ba utrai ulapan i klempep habangal yaj habangal le ya ke ek botrai la le ngai em ya ke jing kat kum kita ke tin ki ba ngala pediang nau klempep ngan sayo ya kata ke jing bom jukut yo i ha kan ka perthai jing i ke ba menta ngila ban ong ban ngila ban muidur halade marwei mo ba ki kristan ka juk ba menta ki don arjat habangi pule habangi pusan kat kum kaktin ke bau Jisu Ukran menta kasngi don ar jat ki kristan ki bang ilaban ong ki kristan ki banengkong ki de kito ki breu ki ba seng nong rem yala ka jong ka jing em how Jesus Christ ki ba seng nong rem ha ki jing hikai jungu ki ba seng nong rem yala ka jong ka jing em ha kita ki lenti ki bau Jisu ula yat ki bau Jisu ula peni yang abadipi kito ki kristan kin sayo ya kata ke jingkerku ka bakar hai ha ke jing em jungki ki kristan ki banengkong ki kristan ki ba arpat ki de ki kristan ha ka kerteng henry ka kampat jingai na kata ke jing hikai jong Jisu kine ki jat kristan ki bar ki bu nong rim ne ki pin song nong rim yala ka jing em kristan ka jungki ha kane ka perthai ka basipor ha kini ke jing sung bah jong kane ke perthai ha ka spa ka pho jong kane ke perthai den mata ka daw kum kini ki jat kristan wala da ki long ki kristan wala da ki long ki banang ki bastat ha ki kamyalap ha ke jing duai ke jong ki kim syam lala ban em ya ke jing em jong ki ya ka e ka ba u Jisu ulapan i ya ka e ka ba u Jisu ulahi ka ya ki em ya ke jing em jong ki kat baki kwa kat baki mon bat kini ki jat kristan kinom yo ya kata ka jing suk beneng lane kata ka hima beneng ka ba mangi ngi khmelanti ka ba mangi ngi treshitom ha kane ka jing em ka jungi ka ba menta den mata ka daw ko han men ko para ha kane ka sngi token ngin pet ngin khmi ngin puson bahaya la ka jong ka jing em ngalong kristan ubaneng kong ubaseng babu ya kanong rim ha kris lane ngalong kristan ubaar ubabu ne seng nong rem ya ka jing ngai kristan ya ka jing em kristan ka junga ha ka ne ka perthai ka basipor ladang along u kristan baar token ha ka ne ka sngi ngin ki na ka jing thia ka jungi ngin ki na ka ne ka jing auria ka jungi na ka ne ka jing bom hok ka junga ka jung phi ka jing bom man ka junga ka jung phi ngin bu ya ka nong rem ngin seng ya ka nong rem ka jungi ha kris khnang ba ngin long kita ki bru ki balakerku ha ka ne ka perthai bat ki balakerku ha ka hima ka jungu ha ka sngi ka ba ngi lek ya kendu rengkat batu ngiduai na ka benta kine ki jing e ha ka ne ka sngi kerpang e kat ba ngi terwa ya kupu bar kawan bat ki jing terwa jungi baro ha kris ai bo kris un penyang ya ki jing terwa ai bo kris un penyang ya ki jing duai ki jungi ya ki jing angnot jungi bat un penurlong un pensiso ya ki and your Jesus Christ.